Sasisian pot ngi pinasum bhai phi baro shakanika channel kajungi but ngi kerman ba baro phi shat phi khlainut kan mau ban subscribe ya kanika channel but turn on your notification bell ru khanang ba phinum do yaki videos kiwingi upload lada kumno phi kom ya like yaki video lani phim ju yo yaki notifications hapo ka YouTube pila ban follow ru ingi hapo ka Instagram account namar ha Instagram ngi ship pente bai malaka por lada ngi lada ban pelai ya ka video ka bathamai yakini ki post la palai da kanigrams mentau banai arajar apuar ikatang jingini ki post ki dei kumne research assistant ban field assistant yakini ki post kin sapalong ya ka walk in interview haka apply track banai September arajar apuar yakini ki post research assistant ka balai artali ke age limit lani ka kerta ka bahedo ka dei life post nam ka salary lani ka tulap ka dei life wajar hak shi banai ke educational qualification kalong kumne ladi pendap ya ka master's degree haka nursing lani public health lani MSW kin kam I preference ki tuk bladon ya ka working experience hadu shisnam badru ki badon ya ka knowledge haka computer ya ka post field assistant ka balai artali ke age limit lani ka kerta ka bahedo ka dei arpo prasnam ka salary lani ka tulap ka dei khatnya wajar hak shi banai ke educational qualification kalong kumne plade ben pendap ya ka master's degree haka nursing lani public health lani MSW kin kam I preference ki tuk bladon shisnam working experience badru ka knowledge haka computer ya ka walk in interview nak benta kini ki post kin sapelong haka Department of Community Medicine hospital building ground floor jangka nigrams mau diang Shillong haka apply track September rajar apuar ke registration kan long nodok kanai buje menstam hado shpau buje menstam ban ke interview kan selong nodok shpau buje shanang official advertisement lene ke official notification ngal ai po description jangka ni video tis ngobha download bat boleh share ka shabo pin apply kini ki post kan ngobha pin tip shushu shpang kiwi pat ki details